Kai kabalaja hak praterik menta upenai kabala mi kejing klumar bagi kato katnengut pa perta pra hak kejingelang kesengsan pertai ke National People Party NPP kidang pan jing kersan man penjob ya ke Dr. Amprin Lingdo kum ke MP kabala long hajayau Shillong kabala penbitar ya kinong kersan ke NPP pan poi syauput bahap pan pensangeno ya kejingelang Hawa panjing syai halor kene ke jingjia nakeleng UMLA ke VPP na North Shillong constituency uba adalba nongrum ulang bakum unong mi khmat kate constituency omdon jinget satia kaba shisha baka don ke jing penkelumar namar kumba julong barabor endala jan ke election ki mi bet ki jing penkelumar baki day ki rukom ne ki style jong ke jingle politics ne ke jingle kai kaba ki breu ki nget Ulaang ka parti VPP nadu baseng kadai banlong bakhuj basuba ha politics kumta ka parti kamhikai ki paiba nongkersan man pensilur bat banlek ki kam penklumar. Syu ulaang ba omla ban pensisya ba kita ki birik ba perta pra ki dain em ki nongkersan basisya ka VPP yo lese ki dai ki wei ki nongkersan na ki wei ki seng henry ki syule menle ban perta pra ha ki wei ki jingelang jong ki seng san perthai. Ula kentui ki ba nong kersan ke VPP pakide ban husiar bat sian yalade om mat song shit Henry Buromi ki we ki seng ne ya ki we ki party ba penlong jingelang ba tolong jai jai ap ya kapor ke ba kham khrau paki ba ki pen pau persya ya ki ba persya kadai hakasi khat khandai tarik kalong ka padong kami kani banai ke jing shai hot rei ngam po ban tukular nomor ban kalian spokesperson Dr. Baskem lada ban pan pau aku community incident ki ba jah ni si lembaga public campaign ki ki portal party le kalong bakali wanja po ka constituency ki jonga kram bakan nom don ki sutu bakla jong ki wei pat aku apa nong takan ni ngat ngam ngei bakan don ki sisa ya kata ka jing pentumar namar ba fi gani di style of politics kadai ka dirty game ka baki wei ki nget ni te kum ka fi nget be ka clean politics ngem ju pensilur ngem ju hikairu ni pulut ka por jinta boro sisnem na por bakha ya ka PVP kum no bani ban pensai ban persutu ipai ba kum no pensai bentai politics bali pensai bentai politics bat ke ka kamram ke jong pi kum ki electorate dong thabot henry ngamnget namar bala ki dei ki bala register kerteng hok na le ki enrollment da dei ki ba ki ladon ka kerteng hapo ka party don ka ID proof temut ni nomla ban ong da kumai pat ti nga sim hakawi ka banta nga penrem bro yani ke jingja ngam tip mono ti lekum ni jingja kim de ban don na no ka party no ka liang jong party kam de ban don ma penthut ya ka wi pat ka party ha barang ya ka election campaign ti henry nga sudon ban pensyai pan ba namar ka politics ha por politics ki jabi ba ki ba fair mo tiga ba lesi mata huriu pat ba mo ko maskuran no bam ngimtip lakadon em ka jingsi kum ta ba keno VPP matau QBB ki seng QBB ki pajba ki berkersan ki parti kila bani parta kumju haka parti ka bangi dang haka jalang ka bangi pelong mangi le si VPP minum la ban ong no ban pesisa bagi de ki par ki de ki brio kita ki parti sisa mam dan proof ti lada maki kila dap ban le jong kamram ban pha kem lani itu ai ka an kan le la jong kamram ban insentif ki sisa tin rei kum u we na preng no mi khmat na ka VPP ngim ngai ya kum kini rei kentu kan pham ru ya ki bayit ki bathoin ki badon kani di por election minum le songshit ringin long berbor ki basirhem bat ngin ri berbor ka akor ka burom ai ba lada kadai sisa ka ba ki don bentai ki bri ki bakersan upra nikum bong ong adu mentang ngamla an sisa ka parti ngamla an sisa bagi den kemdai nei lada kadai ngong tangkat ni kentu ki wei baro ka ba ini kindat si orang ya kini ki public campaign nam tak election lesi kadi ka jing dom ka jing bitar jong kita kinong sensar lesi boros kata mla bantip ka boss inside kada kalong takadur dengan siong tolong bejai-jai abi kapor ka kham khrau ko pipin pen pau persya ya kita ki beri pen pau persya dari hasi khat khandai tarik ndai kini ki bakeno be em pet ya ngi kum ko VP ngong ba it is an act of frustration and desperation ka jing kutlat kabaki iba umdon lat chupat kum ngas ko pun kut tang kata ngis kemba kiki gen sapau yang jing syabaro banong tangkat ni hok yang numla bandrung ha donu jumut perkhat jong kiwei namar ka kentian pan kenmau ba ka jumut perkhat ka di jakari ka bas kem tam jong ka jing lai lui long brio
Tinre nga somong takan ni maybe ka try kara bagi pajbar kala dom kala bitar kala kthang na ko sarkar ngi mi ki dak jingkar men khap tak khon sama maybe kala bandai gani ka reason ka pen long yaki baki sothu bari stang pra ban wan ra ka jingkala hani ka chala ka jungi ko pelong yaki baki long too excited mo na ka banta too excited bakin pen pau ya kani ka jing ya ni ka jing kemen ka jing kermen ru kami tak jing kemen ka jing kermen ru nam ta jongki wangi ngim ya ka bangin laon pen sisa kata nomor ba ada dei ki badon ka proof bagi dei sya ki brio jong pra tingila ban priang ya kata but kumo ong mene ba ni penrem ru ya ko mene ga jingya parta le si mo ko basukuran no makadi kamon jong ba mo ka ngidon na ka jong ka constitutional right fundamental right ka ba kata ka freedom of speech and expression ki ba express hala ki jong batai don ba express bayam don ba express barki don ba express ba hala tikini kiti ga ba ko makari lai lo ni ban priang hiru ya kani ko mujing sya ba kan no kan pang le to perkhat pat i ga jing keren ben ka jing kentho jong ki wei pat apreng ni ka por juga jing lap election halu ba kira syukran betang yu ba arden kom presiden jong ka jong pra mo presiden jong ka voice of people party ka ba ki klet no pat ya ka nongrem ki klet no pat da ka ba ki pen sawajur ya ta ka sur jong ka politics pat penja no pat ka sur jong ka policy